Shubor na Shlem jong unong san Hima. Kandai le se ke jing mentoi ki babun balang khamtam ya ki kmi ki kpa ki bala du jing kanmen ban plilat ya lagi khun bala kha Kyrpang ban yo lem ya ki Jinghikai kum baki we ki yo lem hak baka we ka Longïing de ibor baret kala mi shakmat ban sedang ban Plie ya ka Shlem a Jinghikai nak benta ki Khynnah badang rit bat kum ju ban yarap Kyrpang ya ki tu ki Khynnah ki bala kha Kyrpang kani ka skul ka dek bala seng de uba FK nongrum bat ka kong G khaling do hapo ka shnong Tiehsaw bat lai ka teng kani ka Shlem the Branda's Playing Garden and Early Intervention Center ya kani ka skul lajar kerteng da ka baay nam ha ka kerteng jong ikhun kan thei ba marway bala khlat no ilet onela Branda khalingdo shushu e kani ka skul la plipat ba ha sngi palei ka tayo da Reverend B Ramset ubade missionary ka KGP sinan ubatrei menta ha Kathmandu Nepal haringkat ka jingdon lang u Dr. Armarwen medical officer na DMNHO u DCPO ka West Khasi Hills uba di Shabong u Reverend LH Nongsi temen basan CL1 Shong u balapanyat ya kejinyalang ikong Delphi Lingdo special educator na Mary Rice Center u Sordar ka Shnong Tiehsaw uba Mdekhar uba Adoni Khalingdo bat Berlin Jerwa ki bedai ki Nohikai hakadi ka school ki kme ki kpa bat ki we hakadi ka sngi na kalyang ukang san u Reverend B Ramset u laong Blapli kani ka Shlem hagalungkho sngi kha jung ilen onela Branda Khalingdo bat kani ka sngi kamdei bangin jaw umat hendai bangin kemen namar hakani ka sngi ulami uso bat kani ka jingla jung ki bahayeng ban Plie kani ka Shlem hikai bala ainam haka khun bala khlatno Play Garden and Early Intervention Care mendagasi khatlai tarik by March arjara busan haka kerteng ga jong ublai kupa ublai khon ublai umansam khon Dokumen bangan yo share bangan yo ai lang happy ki badan lang kani ka por abai krem kani ka center ni dan ar benta jo kani ka center ni dan ka play garden ka balong du ka intervention ni ki khna khlung ki badet but hakani ka play garden ni ai admission ni khna na du arsnem bangin prepare yaki ha ka mainstream ha ka main school ha ka main education ha la don bonsen ki ba klianga ba let's say kane kadi ka center tang na ki na ka benta ya ki ba don ya ki don ki special needs ringala clarify ya ki ba kane ka center kane ka play garden kadi open to all ya ki klung khna ki ba kwa banjoin ba ni kmen ni kane ka kati ki jongi bangin yo ayarap bangin yo ban prepare yaki shabakin room ka educational stream ka benta ka ba kadai kata ka intervention center ka ba hangni nila ban intervene bangin ai kata ka early intervention na ka benta ki klum ki badan kam ki badai hapo ka shetri jong ka special needs de yakini ki klum Bonsin kum kibere niju ganshu kam kan khawat khandia niju label yaki niju ta kerteng niju sin kerteng yaki ba kimlong ki ba normal kumangi ni ong henre kine ki khlung ru kide ki jing thau jong ublei bat ru kilong ki jo hakmat ublei dia Kanikas Early Intervention Center kawan lang
yangi ki kme ki kapa ki klung ba ngin dan lang bangin ya itu iwe bangin ya tu ya kajing ka ba ngi ya kendu bat in ya trei lang hand in hand nakabenta kajing ba iklung nakabenta kajing ba kajaka kasnong de abangi pet ikni klung kindan la kijong ki talents but ka aim ko jungi kum kane ka center ka dia ban recognize bakin wan ra yaki hapo ka education stream bangin itu yaki jingdon kam ki jongki ki jingla ki jongki but lu bangin la bangin expand ya kata jingla ki jongki so that they'll be independent ne bakin la bakin yang hala ki jong ki kijat bakin nong dependent hanu hendre bakin la bakin kesan like yala ki jong ki kijat anda ki lahe lasan tang song kerteng onala Brenda la senti wan ki porlong emotional kandiat mo ngakwa manda kasi khalai tarik March 2025 banjar masih kani kami kasi balong emotional because si ban celebrate ban aigo ban yaro yo play kasi ba pinmen mada kasi ndai syo ba balong emotionally pi namar balai kali kasi ba kami so manda kasi uji suang ni kisendran gospel is katar arbusam lemda way usam bai ko uyap kenemi kisok kerhai kisendran menshua dua nong pangru mla kim kot dua ba syong ksut ro mi uksoi detat adu daya utrai kisala ban pe ikiksoi yal po Petrus tang ba jingla Plie jarut baptis ba kum ta ter kumjo kachim shipno kachim Plie de Brenda kimi kini kiso hado karam dai kasi begin yaro yo trying and celebrate mata kasi it is not an emotional day kini kasi begin yaro yo trying aigo gen yaro yo to da kajim kimen ngin celebrate baka family jong phi bada kasi nama boleh kimi kiso menda kasi kam dai shu papin jao mat pin tut man kan dai kasi chin out pai sitrong the so many thing papin ban le shu ha kan ka kerteng jong ga khun ga jong phi kini dikidak ba boleh roker ko ya ka yin ga jong phi ba na leng ba jungi Brenda kami kini kiso ban mi yang ga Brenda's play garden hapo jong na ka snong ga jong phi Sako ngakkan mau yela de. Hakapor bo tra shimno ikun jongi ikun ngkong. Angang ilok jongari kun kaddo kimi cancer patient kpa DSP temai de bedridden. I lecturer po Martin Luther Christian University. Let but nga forward for A for apple, B for ball. Hikai ki Khynnah master degree mandalai par nga bani hikai Khynnah A for apple B for ball sounds so weird manong higher calling ka jong Plie khot yangi hakapor po Plie shimnoi khun jongi ki paramoi ki dang mot babalajit and Susan tharai lakot that's the end they find us long tharai kinong ka shimpori tang artyo yuan biang sesong ko ma recharge ka ng mobile on down battery ngiro fully recharge abang isa Tiehsaw Plie let biang tang arte udang silong let biang senapal ban serve kambayo Plie ban ngaingo yo Plie kimi kiso jong jing sakri ka jungi ngim sim please call haka kerteng jai khoni pini tengo ikot lan kedam yang God has taken ikut jungi kerteng i akazia haka bastang akazia ka bamur ka jing sha ka dai consecrated to God haka si bayab ikun jungi ngisu browse kai ya ka kerteng isai sen kami mandawai ke jingmut wang God has taken kaba pla bala da ong bangitip mas dang ginam name ya ka kerteng ikun jungi da God has taken ngisu name la ka kot aka ya ka kerteng ikun God has taken yang a little missionary ngai kerteng how try de ya ka jingmut jongme on pres camp pentelun ya ki kam ka jong piao try commit to the Lord whatever you do nang tanga ko kan kento ya I adani bekamjo I Berlin but kamjo ka family barakawai never give up kendan ki por ba pinsak tan telai sedian kendan ki por ki ban penduk mensemi bi ki ban te peja I kendan ki por so kenno so rong la beng tan kan ni
yai shaprang ngang nam dan bat phi hasanda ka balang ka dan hasanda jang pi man ka por ka family ka dan bat phi 24/7 tango te tep dan shibur gwan back up e phi ka ching doi ublay ubala khat e phi ban sedang ya kane udai ju ublay ban yalam e phi ha do ka bakut jong jim jong pi sla jong ka portai wat ka jim jong pi kan kut hoi ka ski kan e kan yat shaprang ke sadan ke ban continue ya kan ke ministry ke bot try lokren bot la kentu ya pi ba pin sedang ngam dan shibon ban kren song tang kan ne ai bau bleng dalam e pi step by step with God by faith wadam do man sem wadam do jengkerman kendang nang lopai pi kedan ki pot nama kan ka school kam dai ke besok man sedang ya kan ke early intervention ke kam dai ke besok nga tho ka dai ki point sa ne nganam batai start manga ngai pira shempang ban yangi kai ke bau bleng bo ya pi ya kan ka determination apa ka dan ko jang pi yai rengkan bahkan ke aspiration ke bapi pidan wadam give up blai no mino ya pi ke jalan ti jong pi ka sedang menta ka sni just the beginning tang ba ngin thung menta ka si ha ka kerteng jong blai pa o blai kun blai musum khoi ke dan ki ups and down ke dan ki por ke bapi so tho bin do man sem wakan mau utrai dan sna jong pi God bless you i kershan ngin yai kershan ngi kentu ye pi barkam jeng ngi kular ye pi ngin kan mau ye pi mal ki por jong jim jeng ha ke jing doi bom si